Lengba kani ke channel Kasi Gospel Media haka keteng ke jong uji sukres ngai kublai ban ngapriang subhai pi baro ka kubur ka bang la pengkre haka ni kapur kalong hato don briu harinot baukan uyo kurem balai bang pengkre ya kani ke subjek namar ngalade ban upload ya ka wei ke video ka bang la ai kerteng nangno u adam bat ki im kiyo persa kurem kiladon shibun ki jingkeli haki comment section. Dena takadaw ka bapelong yang bangan Quran sa hisin ya kani kamat. Ki jingkeli ki balong kumni. Kumno ukan ulet sharinot bat boy shongkha shata. Ladon sa kawaipat kasnong ha ka ba ukan ulet shongkha hangta. Katkum na ka Bible ka persaw kurum ukan kadey na karinot. Ukan sharinot pasal adon briuse hangta. Jubab. Ublay ula tau kerpang yaw Adam bat ka im hakper eden Henry Shaban jong ka kper la don briu lupa namar ukan ula syabe balet syong tengah syata. Kini gidi ki jingkeli ki bang ngan jubab ya kani ka kubur ka ba menta gasni. Ngakwaru ban kerpat iki perlok ki bai ki jonga. Ki baju sngotanat besngap ya ki kubur lengba kani ke channel. Lara pidon kinu ki jingkeli Snob ha, tho batbu ha ki comment section. Ngan sapet, bat ngan jubab ya ki ladang ayo ya kapo da ka jingai ka jong ublay. Kumbang iladep bani puli na kay kitab Genesis kolonong kapasaw ba ukan ula penyap yala ujong upara u Abel. Hakadekot ka bakandriu kay tu ba ukan ula letno na kmat utray ka bumut ula pet. Bat ula syong du ha karinot syapang mingi na kakper Eden. Datang kakasi Bible translation kaba penankam da kakentin rinot. Henry kebabun ki translation ki penankam kajaka om kum kari. Hakaktin Hebrew balatho ya kani kabangi ong haka ktin khasi rinot. Kakado bagadetang kajaka kabamut bayat rumah baphedyap kade kejaka ba u kan wahab banyat rumah lani un phedyam. Genesis kolonong basaw kedekot bakasaw hakmi melabe no yanga hakani kasngi na khamat kani kakendo banna ka khamat jongmeru on buri yanga ngan long ru unong ya yer bat unong phedyap ha kaperthai kita gidi kentin jong ukan kan jaru bajar u banyo shem yanga on penyap no yanga ka jingkeli kalong pat hato lada ukan u phedyam kila don lupa gibriu giban sepenyap ya u namar ka jingle ka jong u ngakwa banong bakini ki kentin kade ka jingkdo ya kaban sawan omba gibriu kila don lupa kiban tmu ban penyap ya u Henry kade ka jingkran ya kaban sawan kum kanuksana ke kitab Genesis kolonong kabaar kat kabakat pra ba oblay ulaong ba ombet ba obriu unsa marway namar kataken obriu un ino yala okpa ba yala kakami bat un yaini bala katanga bakin yai long ru kaway kado ngako banong bakini kikentin ban ino yala okpa ba yala kakami kidi kijingkran ya kaban sawan ya kalaway kalathai om tang yaw Adam bat keim namar bau Adam bat keim kimdon kemi kimdon kepa bat kidi kisok nengkong lani kibriu kibanengkong ha kani kaperthai kakum ke kitab Genesis kolonong banengkong kadekhat ka baar phohnyo ya kabangilodep panipuli pade ublay ubala thau ya ubriu hakadur jong uhi shenrang bat kenthai pa kita kilong u Adam bat keim hon ya ka im ka kitab Genesis kolonong ka baar kat khat arpwe bat apwar ke tu shai kumba yo Adam ubleu la thau de ki shin reakti ki jong u na ka domet Henry ya ka impat ka Bible ko ong tiu try uba ubleu la pengat hau Adam da ka jing samthia ka bajur uru ulayo thia bar ula shim ya ka wei na ki ingkrong jong u bar ula set pat da ka do ha ka jaka joka ti utrai uba ublay la pelong kabriu tang kaway kasingkrong kalalong kaway kabriu berkata kalong
kaim. Genesis kalau nang basau kat kebenkong bat kabar ka Bible ko angkum ni di u Adam ula itu ya kaim katengah jeng u kilayo anut ki khun shenrang u banikong ukan bat u baar u Abel. Genesis kalau nang basau kat kababsan hadin ba yau Abel la penyam ka Bible ko ong bau blay ula ai yau Adam sada uwaipat u khun shenrang bat uta ulong balai baka keteng ka jeng u kalong uset. Genesis kalau nang basan kat kabasau ka Bible ka kran shishu bau Adam udang don shibun ki khun shenrang bat ki khun kentai. Genesis kalau nang basau kat kabakan rio kumba ngi puli biang saisien ba ukan ulapet nau blay syaka jakanot kan mau baka jakanot kamdei kari kadai kajaka kaba ukan uyat rumah lani upediam. But ka Bible ko angkum ni haka kitab Genesis kalau nang basau kedekot kebakanyo. But ukan di ula itu ialah ke tengah. Kala benlong kawai ni kipara lani kipersa. But kala pun khun ong ka Bible but kala kha yau enok. Di udah tahu ya kanong ba but ula khot kerteng ya kata kanong ba haka kerteng u enak u khun jong u om kanot kan mau ba kanot kadai tangga jaka kamde ka kerteng jong kari. Genesis kalau nang basau ka dekat bakanyo tater baukan udan yakini ki khun ki ksiu nalor u enak akikam ki apostol kalau nang bakanyo ka dekat ka ba ar pohon rio ka ktim la persam sim ka jong blai ka krenshai la tharu nakaway kasnam ya kunja ban rio baro kalong kabamla banlong bau blay la thau da kaway pat kabrio ya ukan kalong kabamla banlong bau blay la thau da kiway pat kijait ban rio pat kay kabang akwa banong ba kapateng ban rio baro kaditang nau Adam bat kaim baro ki theologian ki scholars ki kubur wat hakato kata jong ki Hebrew. Bakata kalong bau blay uthaw tang ya kawe kejait benrio. Bakata kalong nakasengkai u Adam bat kaim. Nakakot la tho do Michael Pedrin. Kasla ka ba ponyo al kundai wong kumni. Lada u blay shem la sha yaw kan ni kipara shenrang jong u ban shong kurem yala kipara. Haba kumta kandan tang kawe kapateng menrio kabumot bagani kaperthai kanom roy barkan omdon kajingta yaki hakakot kakhya ki khon joki namar kani kapateng kadai kabajan syaka jingjanai kumba ki kimi kikpa joki u Adam ka im kabumot kiwan nakakti u konrat jong kihi ubolong unang thau hoy hagini kisngi kajing shong kha kabadai na kaju kajai ka khong ka banangejan lan shipara kiadon kajingta ki khun kilong ki baana bar kumta terter Henry uni unong thau ong kanomdon kajingta yaki hakakot kakhya namar bakani kapateng kidi kibajan sa kajingjanai nama kikimi kikpaha ka babanengkong wa Adam bakaim kilong kibajanai kumbang ilalaban puli ngilai puli baukan ula penyap yau Abel baru Abel syam lasa sembai ngilai puliru ya kapateng ki khun jang ukan ban na uset ong ka Bible ba uyo yau Enosh yau Kenan u Mahalalil u Jared u Enoch Methuselah u Lamed bat u Noah kabumut na u Adam syau set hadu Noah kilalong shipo pateng kakom ka kitab Genesis kalanong kabasan bat unawa udan langut ki khun chenrang kumbang ladep ban kren yakani bakata kalong usyam uham bat ujapet Genesis kalanong bashpo kedekat kabasan kaong nakini lapin ya bantai ki dolonong ki jai benriu ha ki khendo jongki baro hala ka jong kaktin hala ki jong kiying bat hala ki jong ki jai benriu hadin ka jing shlai joknek perthai baro kila yablot ditang prangut ki balai im kita kilong unowa katanga ka jong u laingot ki khun shenrang jong nowa ba laingot ki persau kurem jong unowa de nakini ki laingot
bangilong kumni ku bangilong pakaperthai karoy bat ngiabun hadu kat ni syabang pengkut ngan puli na kejawai sam kaba hispa at pohnyo kut kabalai hakmi ki khun kilong ka jingyo kanti utrai paruso jong kakpo ulong kabainong haka video kabubut ngan sakran ya kani ka subject nama baladon kiba la kerpat bangan keren bakata kalong kanungut shipara u Jesus udon dai bo blay unkurku ya pi wei nak ta kabrum jong blay amen nginget ki khubor ki long ki bashay kat kung ka Bible batu ai ba uble unkurku ya pi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sha ki paralok jong pi ba ru kum jo ban subscribe kenang ma phinyo ek jing tip ne notification man kapor kaburam ba ka jingu ngi aisha uble amen